Ka jingdon jong kinong tre belati dewiong ki bayap na ka jingbthei hapok ka parti dewiong ha mensngat ha ka thain thangsko EJH Hills ka balaja ha ka santarik rempang kala kiew sya ka live ho ingut kat ba ki ba mensau kila kenjo sya kish pongun. Ya kanila pentip dau Executive Director ka State Disaster Management Authority Meghalaya. Kani kalawan longru hadin baki kam a jingiap na ki kenhun beper kidang yai beteng ha ka tei kapar dewiong kabalangan ha ka jingbthei. Lakban kedau bana kaliang ka sorkar jela kala hukum ban penlong da ka judicial inquiry halor kani ke jingbthei hapok ka tei kapar dewiong kenang ban lap ya ka dau tenrai ka balam sya kani ke jingja bas ngosi. Na kaliang ka yingka syari Meghalaya High Court kala khot hajir ya Deputy Commissioner bat Superintendent of Police ka EJH Hills halor kisin jam ki bakila shim ha ka baye dewat kani ke jingja bat la kiamru ya arngut ki breu ki badon keti halendet jong kani ka kamti dewyong bean.